kublai ya pi baro menta sa sisien ngamara biang pi kene ga jingrwai ka pasong tenat ba kepada don jingmut bahai kene ga jingrwai la shna la ne la thaw da ima Dmikstar Lyngdoh bat ya kene ga jingrwai la rwai da I Gulshan Rani ide nong rwai bat tebit bah kasur jong I te la da ngap ngi kan mau ba ye sur jong I let ba skan rowel mo te ya kene ga jingrwai ru ira rwai hak tar kom ka bas ngukum ban jau mat he ka kerteng jong ne jingrwai ka dei haser ngiu jong ki ding klau te ya ka full song jong kane ka jingrwai phila ban peit haka channel amazing news channel ka kerteng jong ka jingrwai ka dei haser ngiu jong ki ding klau te saya peit ngan bu apo ka description box jong ya ka link di phila ban peit hang tu mo tengen ya sedang menta dah ka bangin select ya ki jing tem ki baper te ngin sa ngap menta mo inai ki style ngan ki voice ki kai ka padon kam tu to compare wala ka jerong ka video ro ka jingrwai ro ka bas tenat to tangbangi hap anda boleh jingmot bahaya batem ro tengen ya peit menta ngin ya ngap kair tan abdi om shwa pi kendat song terkong rendang retem la rwai remo to la ka om la dap di ngin ya sedang na menta haba ngaperkat ya kapor pamenta balai kajaha pihanga jingjen jarsi tom habadon ha perthei kori jingsuk don shae ana briew shae ka jingsuk ngatrei penmisep katanga dang ringdo kisim bat kimra tang suki don banwat ki jingba kat paman Resibun mo saya like ya share ya subscribe